Ngai Khoblei iaphi baro lang ke basngap e katin ka so blei hakani ke sngi ngai Khoblei iaphi haka kerteng ke Jesus Christ ani ke sngi ka kwa ban dwai na gamda jongphi ke bapang yu shitom anget skem habengi dwai haka kerteng ke Jesus Christ kinja be ki kamba haka chingem ka jongphi shobangan dwai iaphi ke bapang yu shitom ke badan kanu ka jingdon kam and dwai ublin ker khui fi ni ke sngi uni shem ke jingdon kam ke jongphi ini kotlang go we ke jingat ka jingdwai ni ke sngi anget skem Trying le kamba ke chim jongphi shobangan dwain da jongphi tungini le shobat ngai ka kular na ka ktien ka jong blei ka blei hi kular kumne na ka dan jongphi ki bapang ki bishitam uong kumne sngap ngini puli bat nga na ka kitab Jeremiah kal nong ka ba Lumsohphoh ka de khot ka ba khat nhiều utrai uong kumne ngan iPad ye ka jingkot jingkhiah hame bat ngan penkhia ye me na ka jingmong jongme ong utrai ngan iPad ye ka jingkot jingkhiah hame bat ngan penkhia ye me ne ka jingmong jome ong utrai kini ki kular ke jong blei ki ba kular ba on iPad ye ka jingkot jingkhiah phila du ye ka jingkot jingkhiah tam utrai wong ngan iPad ye ka jingkot jingkhiah ngan penkhia ye phi ong utrai bat ngan penkhia ye ka jingmong ka jong phi ong utrai tan pedeng jong phi don ha ka Jaka ka ba phi Lumsohphoh ba pila du ye ka jingkot jingkhiah haka met ka jongphi pisngo bakadon ka jingpang kabala slam kabala shong hane ka met ka jongphi pisngo do jingkarmen pila thaj bat ka jingpang don pling jongphi pisngo tho ba ka jingpang manlo snem ka jukhi ba haka met ka jongphi tang sula de ki tu ki bnai ki ba pi ju shitom kala wan biang don pling jongphi pi do wat ka kam ka jam ka jongphi tang namar ba pi pang pi shitom pi du ye ki be ki ba thoi ki jongphi tang namar ba pi pang pi shitom pi hapan penya jingai yela de bat ki ba ye ki ba thoi tang namar ba kanit ko don ka jingpang ka met ka jongphi le se don pling jongphi pi la sngo le rai yela de namar ba ka de ka jingpang ka pla kit ha ka met ka jongphi pi la thia bun bnai bun snem ba ka jingpang la persang ban di dawai la persang ban watlut ye ka jing sumar baro pi la plot sibun ka pisa pi la lech sibun ke doktor pila lech sibun ki hospital ban yo ye ka jingpen khia henry phimpat khia kini de ka sngi ko try om ngan iPad ye ka jingkot jingkhia api ong try but ngan pen khia ye ka jingmong ka jongphi ong try shimi ka sinjam api one show Jesus Christ IT ka jingim ka jongphi show Jesus Christ the IT shishai ka jingim ka jongphi show try ngai hau wadom do jingkermen wanom red jingai ngai be hau try but shanya outrai but upcoming but utrai but unle ki kamba ka jing jongphi lagi doktor ki ong ba phim kochu lagi doktor ki ai ka report ka ba phim kochu henry ka bomla but ki doktor ka bomla but ki dawai ka bomla but ka hospital henry ki long ki bala how blei maru blei wong an iPad ka jing kochu khia but ngan pen khia ye phi ong trai but ka jing James nam ka jong Jesus Christ la ban pen khia ye phi hani ke sngi ngai scam ko try un kta ye phi de ka kti ka jong ka kti ka ba la sa break ka jong ka met ka bla pen jing snam jong un kta ye phi mat ye ka bor ka jing kta jong try ba phin yo ye ka jing polai de ka jing ngai phi don kam ban ngai bo try ula ban le ki kamba ula ban pen khia ye ka jing pang ka jong phi anai phi de ka nuksa kum ka kan thai ka ba pang mi snam ka bang yi ha ki gospel hadien ba kala yo sngo phang Jesus Christ but kala kut jingmut ban lek pech ka Jaka ka Jesus Christ udan da ka ba ong la dengan yo kta ikirmeng jan yo Jesus Christ ngan yo khia but shisha ka duka kanthai haba kala lek shisha shaka Jaka ka Jesus Christ udan ka kta ek jan ka Jesus Christ ka yo ek jing pen khia na ka duka jing pang mi snam ka duka jing pang mi snam ka jong ka sange snan ba la pen kho si snan ya ka hagba kum ko por haga jing isha ka duka kanthai ka bala sha iben ka bala la nhiều bom kho ya ka bala sha kantai ka bala dulut ki a baro haga jing im ka jong ka tang namar ba ka duka jing pang ka dan ele sedan na pning jong phiru phila du ya ka kam ka jong phi namar ka duka jing pang ka phidan phila lut phot lut ka pisa ka tangka namar ka duka jing pang ka phidan phila du ya ka nam ka buram ka kerdan ka jong phi tang namar ka duka jing pang ka phidan
Henry let show Jesus Christ kumbe ka kentai ka pang mi snam ka let da ka jingai kong la dengan yo ban kata ye kirmeng jain ki Jesus Christ ngan yo khya phiro hari ka sngi ngai scam ho try one show try but shanya lot how try nanoi phi phin mat e ka kamba ka chung blai hai ka jing im jong phi phinam yang phin im but phin pen banai ka jing baha ka chung blai phi don ha ka lenti jo ki kamba ka chung blai u jisun kata e phi shu IT shu pli wang ka don ka jong phi sha bao try un yo Jaka ka jing im jong phi ngai yu un kata e phi but un pen khia ye phi na de ka jing pang ka jong phi un penyo pat ye phi ye du ka kam ka phi la du un penyo pat ye phi ye du ka nam ka buram ka phi la du no un penyo pat ye phi ye ki aka ki phi la du no but un iPad phi ye ka jing im ka la kerkhu ka jing im ka ba on pendan buram pat ka jing im ka ba comment sa isen ka jing im ka ba khia kran ka jing im ka ba ki kamba ka jong blai ka buram ka jong blai kan tension biang ha ka jing im jong phi sim ka sinjam ban sungai pat shanya lot how try nang ni shakmat wat nom du jingkerman wat nom ong bang nganom kochu nganom klanchu wanom ong bangan sayap no wanom ong bagan ka jingpang nganom lachu la how Jesus Christ kiai kilong ki bala how try but kiai kilong ki bala hagi ki bangai but ki shanya how try ane ko por ngan dwai pi bu ka khti ka jong phe ka Jaka ka phi shitam but pdiang ka jingpen khia ka jo blai hagi ko por an dwai ta jong phi Kopa ngawan bantuai da ka kerteng ke jo Jesus Christ ubana Nazareth ngawan bantuai na kebentai ke di basngap e ka ktin ke so meni ke por oblai ya don na pding jongki ki ban ka jing shitom ka balong chronic ka bala slam e ka bala song ka jing pang ka met ka jongki ka badi ka jing pang ka la song la bon snem ka met jongki ka ba ka jing pang ka jukhi man la snem ka met ka jongki bada ka kerteng ke jo Jesus Christ ka kerteng ke jo nong pen khia na tuai pada ka kerteng u Jisu nga be ine ka jingpang ka jingkro kan hapat mino kan ka chronic kalong pala wengno kan ka jingpang ko try Jisu ablay ka pala song bon snem ha ka met ka jongki try long pala wengno kumni ko try da ka kerteng u Jisu nga tuai ba men kta yeki ne ka klipmat kta yeki da to ka kti ka pala mong ko jome ko try men kta yeki ko try pada ka jingjingam snam ka Jesus la penkhia yaki nget scam go try ba mekta yaki ne ka sngi kin mat yaka jing penkhia kin mat yaka jing pelai kin mat yaka jing pentmai ka jone ko try yaka met ka jongki ko try Jesus oblai ko try na kreni ka jing khia ha ka snam ka jongki de ka jing jam snam u Jesus na kreni ka jing khia haki thiet ke jaw ka jongki de ka jing jam snam u Jesus la penkhia de ka thiet ke jaw ka jongki na kreni ka jing khia aki shing abai try kita ke jam shing kita ke bala shitom ke benta ke shing long bala penkhia daga kerteng u Jesus nga kreni ka jingkhia ha u khlai u jongki ko trai Jesus oblai u tau khlai u bala sniu un imbyang un trei kambyang daga bor ka kerteng ber ka snam u Jesus na kreni ka jingkhia ki thiet ke bala sange ban trei kam kin sedang ban trei kambyang daga kerteng ka Jesus ka kreni ka jingkhia kotrai u klong snam u jongki hagitor ge jongki hakidi ke snir ge jongki kotrai Jesus oblai e kren ge jingkhia trai Jesus oblai ha ka shadem ge jongki kata ka jing tlot shadem kata ka jing bomla ban ring men sim penyer men sim ka long khia lan biang trai kanam don shu kata ka jing tlot ju kata ka shadem ka long bla penkhia no kata ka jing dap shadem long bla penkhia no daga jing snam u Jesus Christ e kren ge jingkhia itu ka rendang go trai Jesus oblai kata ka ba mong ka rendang ka nu ka jing pang ba sno adu ka rendang long bala pen khoi da ka bor ka snam ka kerteng ka Jesus Christ ka jingkhia ka rendang ka jingkhia ka terpeng ka jongki ka try ka jingkhia ka kli ka jongki ka try ka jing bayong kli ka jing kta kli ka jing king kli ka jing kta jo ka bynta ka kli ka jongki long bla wengno daga snam ka kerteng ka Jesus Christ daga kerteng Jesus nga be a shop at mok in ka jing pang kan hapan mi daga met ka hapan
kenria naga met ka jongki ko trai kren ga jingkhiah naga kti ga jongki ko trai Jesus blai kren ga jingkhiah blai trai ga shimpri kti ga jongki ga jingkhiah ki kho siu ga jongki ki slak jat ga jongki ko trai ga jingkhiah ka sni do ka nu ka jing ka trai ga jingpang ga badan ka sni do blai ki knyang jingpang blai ki ba mi ka sni do ka prum trai Jesus blai ka nu ka knyang ka sno ka sni do ka jongki ko trai long bla pen khoi no daga bor ka snam ka kerteng ka Jesus Christ na kren ka jingkhiah kran ka snam ka jongki ka jingkhiah kran na bai twai ka benta ki khamat ka jongki ko trai Jesus blai ka jing berie long bala plino kan shaik dar ka jingyo i nang ni shakmat nga kren ka khamat kan sedang ban yo i nang ni baro artli kan shaik dar ko trai ka daga matlah ka daga berie long bala khoi no balong balo weng no daga kerteng ku Jesus Christ kren ka jingkhiah ru adu ka skor ablai daga jing set kelut ka jing pa jo daga skor ka jing dat jo ka basapo ablai ka jing mong ka basapo jo ka skor long bala khoi bala khia daga kerteng ka Jesus Christ wan Nazareth trying a dwai ru kum ju ablai daga bentau gitu ki badan sinus ablai long bala khia no itu sinus naga met naga sentur naga kemut ka jongki ko trai Jesus blai don ki bapang ko trai ho thli trai Jesus blai long bla khia ya tu thli jongki don ki badan ka jing sitom ha ki dok pnian long bla khia no itu ka jing sitom naga ka dok pnian ka jongki ko trai Jesus blai don ba ka don ki ba sitom ko trai Jesus blai ha ka ba ngu jing bam long bla khia daga jing snam u Jesus Christ ya daga bynta rendang jongki u baki ngut jing bam ko trai Jesus blai ko trai don ki ba trai ki ba sitom ka bynta jo ka terpeng ba trai ba kimla ban khi ka khti ka jongki long bala khia daga jing snam u Jesus Christ don ki ba sitom ka singkai blai ka daga tha jo daga singkai ka daga tha jong tu ing butlom blai ka daga jing tha jo ka bynta ka ba Hadien jo ka men long bala khia no daga clip mat daga kerteng ka Jesus Christ dan ki ba sitom ka benta ju ki lebong ka jongki ki khwa ka jongki try ki kjat ka jongki long bla khia no daga clip mat daga jing snamu Jesus don ki ba sitom ka plakon ablai long bla khia daga jing snamu Jesus don ki ba sitom try ka jaka try ka ba ki le shabar ko try long bla khia no daga jing snamu Jesus don ki ba sitom ko try ablai ki badan ka breast cancer ka don ki ba sitom ka shadam ka jongki long bla khia no daga jing snamu Jesus utu timor ulong bla khoi no bla weng no daga met ka jongki ablai ko ki mau long bla pen no daga kerteng Jesus Christ ki mau kin no ki try kin mi shabar daga kerteng Jesus Christ ablai ko try Jesus ablai don ki don ka gastric ablai long bla weng no ablai ki ka gastric na ka met ka jongki ablai try daga kerteng Jesus don ki ka kiu ka acid long bla khia no ka acid kan long bla khoi no daga met ka jongki ko try don ki ba terha ka daga shadam ka ba terha ka daga met ablai ki ba try ka ba khlut ka met long bla khia no daga jing snam ki Jesus Christ ablai ki ba pang shini ki ba pang BP ki ba try ki ba high ba ki ba low BP long bla khia no nga kren berga BP ka shini kan long normal no kumni daga kerteng ki Jesus Christ wan Nazareth ko try Jesus ablai ko try don ki ba kta ki shimpri akti ko try Jesus ablai ki shimpri ka long bla khia no daga jing snam ki Jesus Christ ablai ko try don ki ba tersan ki met ablai daga kerteng Jesus nga kren ki jingkhiah aga met ka jongki ko try Jesus ablai trying up pen banai daga try ka jingkhiah ka ba Jesus Christ kan tap no aga met kta ni ka clip man kta ki met ki bla tlot kin impat ablai ki met ki ba klem tri kam shu kin tri kam biang seisen ki bla jutia bon banai bon snem ha ka jingthia kin yeng ni ka clip ma daga kerteng Jesus kta kin yeng kin ya ablai ki bla sange balik tri ki kam ki jongki naga banta ba ki pangi sitam kren ki jingkhia ba try men yarap ki ba kin beteng biang sa ka kam ka jam ka jongki ko try Jesus ablai men le ki kamba ko try men le ki kamba me ong ko try lam ka ktin ka jome me ong an iPad ka jingkhia bat ngan khia ka jingmong ka jongki ong try adwai kan long kum ta ko try don ki ba hap yai leng ba ki doctor ki hospital ko try ban pha suwar nga dwai men kerkhu ye ka jing suwar ka ba ki yo leng ba ki doctor ki nurse ki hospital ba pher men kerkhu ki dawai ki ba ki di ablai try Jesus ablai kerkhu ke operation ke baki ki ya ko try ke jing sumar ablai don ki balawan phaino na hospital bomla shu ban sumar ki ha ke baki doctor ki ong ba kinam kot shu ablai en rei ke clip mat na
penbenai ke bakum kita ken long khia da ka kerteng Jesus long pi bala pen khia no ani ka klipat da ka kerteng ke Jesus Christ over the Nazareth ko try Jesus ablay ko pa don ki bomla su baniyat ablay ko try na try ba da ka kerteng Jesus long khia ken sedang baniyat biang ko try don ki bomla ban kam ya ke kejat ke jong ki ko try ki bala telot ki kejat ablay try nga try ba ki kejat ken sedang ban klan biang da ka kerteng Jesus Christ ki kejat ke jong ki long klan da ka kerteng Jesus ka sengkai ke jong ki kan klan da ka kerteng Jesus Christ ablay ka met ke jong ki kan klan ko try don ki bomnang ban kren da ka kerteng Jesus Christ ken biang se try ken la ban kren go try Jesus ablay go pa don go try Jesus ablay ki ba try ga do ga shitom haka ka jabing ga jong ki nga kren ga jingkhiah da ka jingkhiam snamu Jesus Christ ga jabing go jong ki go try Jesus ablay go pa nadu kli adu kejat try Jesus ablay da ka jingkhiam snamu Jesus nga pen benai ga jingkhiah nadu kli adu kejat ka jong ki go try long pi bala pen khia no hani ga clip man pediang bat ngai hani ga po da ka tengu Jesus Christ na pen benai ka jingkhiah kan wan haga met ka jong pi ko try Jesus ablay nga aingu me try ba me le ki kamba nga aingu me sngoy ka jingduai but nga aingu me la juba me la pen khia ki ba da ka jing James nam ju me la pen khia ki ko try nga aingu ko try ba me le ki kamba nga aingu ablay ba me la pen khia ki ni ka clip man ya rap iki bakin ngai ame ya rap iki bakin shania ame ya rap iki ko try bakin nang upkremen hame ko try nang ni shakmat ko try Jesus ablay na aingu ime ko try Jesus ablay ba me sngoy ka jingduai na duai ka kertengu Jesus Christ amen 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 ni singai but shania hoblay tip ini ko wai o try ulong unong penkhia o chongpi Jesus Christ ulong unong penkhia o chongpi o try un peniok pat sa isin ni ka kam ka pila du namar pa pila pang pila du ban tray un peniok pat o try un kirkhui pi un penan buram pi un penbha un ai pi ka lawai go phnai ka jim ka chongpi ka je ka de ka jim ka na kirkhu ka daw nang ni sa khaman nang shanya ba nang IT shu ka jim ka chongpi shu try nan duai ru na ka banta ki ba mat jing e ka yin ka sem ka chongpi u blei un kirkhu ka yin ka sem ka chongpi ko try nga duai na ka banta ki ba mat jing e ka yin ka sem ka chongki ru kum shu ablai na duai ba men kirkhu ki ka yin ka sem ka chongki men ang te ka yin men ang penbait ikurim men ang penbait iki kon ka chongki kta ikurim ka chongki kin kalabamut kta iki kon ka chongki kin kalabamut ka jinglong ka ba dikyat ka jinglong ka ba makya ka ba smiu ka ba ka jinglong ka kurim ki kon ki khot ka yin ka sem chongki da ka kertengu Jesus nga be ir ka jing sniu baro kan hab ban mi man kan ria ka men sim man kan hab ban mi kumni na ki da ka kertengu Jesus Christ try kta iken men ki para ka chongki ba kin kalawmut kta iki kmi ki pa chongki ba kin kalawmut pen im mi ka yin ka chongki thau thmai ka yin ka chongki yo kan ti ka yin ka sem ka chongki ka try men wan lambiang ba kan ka jinglong ka wei ka jinga smokho jingmat ha ka yin ka sem ka chongki ka try Jesus ablay kar khu ki ka try ni ka sngi ka ek ba ki try ki kta kalong ko kar khu no ni ka sngi sumari ki ni ka sngi sarai ki ni ka sngi bat scam mi ki ka try ha ni ka sngi wei poi ka try pen bai ke donut jung i wei poi ke khot ju ka yin ka sem ka jong ki ko try ka nu ko ba sneo ka ba rong ka yin ka sem ju ke long ba weng no da ka kertengu Jesus Christ ka bor ju soitan ka bor ka pop ka ba sanshari ka yin ka sem ju ki nga be da ka kertengu Jesus Christ ka jinglong ka try ka ba arsap ka ba mutlop ka ba jai tu ka jinglong ka ba sneo ka ba bitar sla ka jinglong ka ba khong ka jinglong ka ba try ka ba shukor baro long ba te akhum no da ka kertengu Jesus nga pe itu kan sibaman kan pet na kaying ka sem juki nga dry ba men rong ka ying ka chunky ka try me trying a dry ba men pendap ka ying ka chunky da ka jing sok da ka jing kmen ka chone ka try Jesus ablay sumari ka ying ka chunky ka try pen khia khrani ki met men sim jing mot jing perkat kar khui ka kamai ka ji ka chunky ka try kar khui ka rap kar yang kar khu ka jing tray jing kta kar khui ka dukan ka ba ki try kar khui ka kambla ka chunky ka try kar khu try ka nugo ba ki try kar khu ka jing puli ki khon ki kti I come I jam ki khon ki kti ki bam pat yo kam yo jam I come I jam ki try ki men para ki chunky ka try I come I jam ki persa kurim I come I jam ki try ki kmi ki kpa ki chunky ka try I come I jam ki bam pat yo kam ko try Jesus ablay ko try men le ki kamba kar khu ki badan happening ka jing puli ru kam jo I jing start ki I jing I jing ko jing khia i badan happening ka jing puli ki bom yo lat ban puli ru nga dwai ba men pli ga lat ba kin yo no ban puli ki bom dan pisa ban siu ka ba ka jing puli ka chunky ka ba ka school college chunky try men
pli galat kalenti bakin yo ik pisa bakin yo ban seo ko tran Jesus Blei don ki ba don exam nga dua men ai ki jing stand haga de exams ka jong ki ko tran Jesus Blei kin pass ba try men le ki kamba bakin la ban kin ban pass ba ga jing puli ka jong ki try don ki bala sange ye ka jing puli namar ba try ki snow jaitu ki snow kum kimla so nga dua de ka kertengu Jesus Christ ai bor ki try Jesus Blei de ka kertengu Jesus Christ kin yeng kin sedang ban puli biang kin bang biang ban puli ko try Jesus Blei don ki bom yo lat ban puli ro pen yo lat biang ki ban puli pat sa hisien ko try Jesus Blei ko pa ker khu ko try ki ba kwa ban yo khon yo kti men ai khon ki men le ki kamba ni du snem uba try kan jaka kamba bakin yo khon yo kti de ka bor ka jome ko try Jesus Blei ko try kan sedang ka de ka try kan bakin try ka de ka met kan sedang ban conceive ko try ban pun nang ni sakmat bay try de ka bor kan song Jesus Christ Blei men le ki kamba bakin yo khon yo kti ko try don ki ba try Jesus Blei ki ba ki khon ki jong ki la ngop ki drugs Blei de ka kerteng Jesus ka kren ni ka jing pelat ki drugs ki nya no ki drugs ki klabumut no Blei don ki bala sate sakko maka kiat Blei long bala pelat no itu jing long di kiat na ki ka try don ki ba sate ka jing thot tim ka Blei long bala weng no itu jing long na ki ka try don ki ba sate ka jing len ka ba tu ka ba try ka ba thok ka ba syukur long bala weng no itu jing long na ki ka try Jesus Blei de ka kerteng Jesus try men le ki kamba ki khon ki ti men para ki jongki ka ying ka sem ka jongki try pen im ka ying how to mai ka ying ka sem ka jongki baro Blei but kumjur Blei nga dwai ko try Jesus Blei Blei na kabanta ko try na kabanta ki balit jing lait ni ka singi men sumari ki hakadunu ko Jaka ba ki lait kindan hapo ka jing sumari ka jomi ni ka singi yadai ki ka jing ma jiben sa ko try ki badon ka kali ki badon ha surok halenti sangkin yadai ki ka basniu na ka jing ma jiben sa ni ka singi ka try sumari i wei poi ka try ni ka singi baro hangno ba ki don men sumar na dwairu na kabanta ki bomju tiak men men na dwai ba men kerkuno nang ni sakmat kin yo tiak sok men met ko try ka to ka jinglang a ka pisa ka to ka jing bom nang tiak Blei ka jing shapting ka jing kolmar jing mot log la wengno na ka kerteng ko Jesus ai ki ka jing slur ka jing ai ki ka jing start pendap iki ka jing start ka jume pendap iki ka bor ka jume sim pendap iki ka jing kemen ka jing sok ka jume ko try ker khui ki ni ka si ko try wei pai wei men le ki kamba ker khui ka ying ka jongki ker khui ka kam jongki ker khu ka jing em ka jongki ko try na ai ti no i wei poi hagi kti ki bedan bor ka jume ha ka kerteng Jesus wa nazareth atwai amen amen Blin ker khui phi ni ka sngi yani ka sngi nang IT ka jing em ka jong show try yang in le ka mon ka jong Blei but ngets kem utrai ule ki kamba ka jing ka jong phi don ha ka lenti jong ka jing pen khia ka lenti jo ka jing ker khu ka lenti jo ki kamba ka jong Blei pendon buram biang ka jing ka jong nang ni sakman Blin ker khui phi nam ta ka buram ka jong Blei amen